Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ha ka shitarik uno pra arjar arpho ka senjuk ki kli nong senchar shnong jong ka thain sora harengkat ka jingsen ran lang jong UMDC ka sora constituency uba Tito Starwell Khan uba Dairu Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kile yakendo kerpang ya menteri rangba jong ka sarkar jilla Konrad Konggal Sangma ha ka bakila IT ru da ka dorkhas ban pensngau halor ka jinghiar ka yo ka kot jong ka thain sora badru ban penbha ya ki jaka jngo kai perthei ki badan hapo ka thain sora baro ka wei bat kumjuru ban penbha ya ka surok ka ba penyeso nadu tengar shadu ka snong sora habaya kren bat kilat pathai khubor uba titos ulayathu banakal yang jong ka senjung kala pensngau ha menteri rangba halor ka jinghiar jong ka yo ka kot hagathain sora nado balakhang ye ka jingti doyong bat kumjuru ka senjok kala pensngau halor ka karkhana maumlu Chera Cement Limited bat halor ka jingbampat yo tulab jong kinong trei kani ka karkhana bat kawai ki mat ki bakongsan ba ki jinge ki bangekren kalong nalor nadu ba lakhang ya ka jingti doyong kala kata ba ya ka yo ka kot jong ki pai ba trong cả sora civil subdivision di Barokawe bakaladon ke jinghiar ka yo ka kot ta kalor kani u shimista lapan kan mau ingi la yathu ingi ba hoi hadim trong ka Supreme Court order ka mentan nakaliang trong ka sarkar kala sya ya ki traipa bakin apply ya ka mining lease bat hoi ngi sukhu ka don ke jinge bangin namla syu ya ka bangin le sya kitu ki sistem kabarim kepada ka rat hole mining ngihaban le no da ka scientific tingi dang don kam man ai awareness si gibri ki jongi jong kathai ki jongi ki bang pat suthu phang ka di ka jingti duyong ka bathamai tinala halor ka ni u CM lakular ban bu ya ka we ka training na ka banta ki miners jong ka sora division kebut jong ki baik jong ka thai sora kan don ka we ka training ha ka ba kan long kom ka awareness bagi brief kan suthu ya kan ni ka jingti duyong ha ka rukom ka thamai kan nya dei bak scientific mining nang ta kan nya dei bak kumnu ban bagi pai ba kin long aware kumnu ban apply ka mining list bagi ki rule ki banding kong ka ka implementation ka bamenta ha ba jing dei ban yo ti duyong ka baar nilai keren ru halwal ka bede bak tourism ka de ka khubor ka sultanat ba nakaliang chief minister ula keren ka pasyay ula ay yung ka assurance ba ka major investment hagini kisnam ki banwan kandai hakaliang jong tourism ba kumjuru jong ki surok nilai keren ni ka jing sniu jong ki surok nadu na tengar hadu hasora ba de kani nakaliang chief minister ula yathu bala sanction ya ka pisa ka bathamai nagabantawan pentamai yang ini ke surok bat hakajo ko por leitho ba kiladon ki project ki bahe numnu ban promote ke tourism bagata kalong ban snai ke heritage village apo sora nang ta ban snai ko ke jingking apo jingking mau kodok ka ban penyaso ya ka mau kodok viewpoint bat ka swear snong swear hakaban don ke jingking ya kijat jong ki pai ba jong ki nong pek kai ban pek ki jaka ki internet jong time sora nang ta on pen internet ki babun ki jaka jengok kai perthei ki badon ngilai keren ru ba om dei ban develop tang ya ka highway nrei ban develop ru ya ki rural areas kum ka than dan talent ngilai keren ru ya ka jing sniu jong surok balik support dan talent ngilai keren ru ya ki tourist spot ki badon hakit than mau saho ki badan ki thain light lendop mau kuma ba nakal yang ke sarkar menta kalau ong ba simista ula ai ka assurance ngi ba ngin develop namar bakadon ke pisa ko ba nyau spa kron tang har bede ba tourism ka bamut nakani maximum on invest ha ka thain sora ba udah kwa
maka sora kan long ka way na ki tourist destination ki ba internet tam aga state hi barang way ngi so tanat e ni kubor kun ki kle no sincere ba ni thu ki pat ba bat ngar kum no mi khwat ba ni thu ki pat ba ba ka ni ka long ka jing thmu na ka liang jong sarkar ban develop ya ka yo ka kot jong ki pat ba jong ka than hi barang way kumbalong menta ki dorba shnong ki babun ki shnong menta ki la ple le na kaliang CM ru ong ba hakini ki sngi khendiap sa pelai chu ban pelai ya restriction ban wan ki tourist tang bang ide ban ensure bagi de ban don ya certificate ka bagi long ki balai na uni kunyang jingpang ile keren ru spang ka jingede bat ka jing sakut jong ka jing trikam jong ka NIT hakaba ka NIT menta ka sange bat ya kaniru na kaliang jong Shimistar lakulat ban pej ba kanika NIT kan dep no na makan long ka jing mentoy ru na ka bantai ka thai baro ka we le kren ru spang ka district ka persno na kaliang jong ikle no sia ya ka jing don kam ban yo no e ka district ya kaniru kumbala ya kren ban nga ba MLA jong ka sela ba ka shong stang ha ka por ba kan bet kan biang na dong syadong na mar suthu ba dei ban ai district tang sora ne kim don ki we ki Cakap ki ban yo district dan ni subdivision dan ni ki blok ter mile keren ru ka jing ade bat ka MCCL bat na kadang ki klik no sensyari kumba ki kwai ka long ba nak kwa ba di i ka ni ka MCCL bakan yang bakan long ka jing mentoy na ki minta ki pat ba tengile discuss sibun ki AKA bat ngin sadon biang ka meeting ka jing kendu har bangin kham ya keren sani shu hatang ya ka MCCL kumno ba ka kaniyeng long ban penyak ya ka la ka long ba sarkar kandang penyak ne ban perkhat ku mepat dia kani kandang don ke jing keren mo na kaliang CM lo ong ba nang ya keren ban ka we ka bangi persno ka long ya jing jong kinong tre bagi le kendu le khi menta ba kim chubio e ka tulok jong ki la kasan banai dia kani ru na kaliang sim sta lo ong ba lilai na kaliang jong ki jong government ka long concern ni kani ba la kum num no show Christmas kin persyang kat bala ban pedio ya kecing ya tulok ke ba katu kan ni lam dei barok khairu na ka banta jong kinoktre namar ba na kaliang ke management lani na kaliang ke company ki pen iba kan lot haduk kompasi spa prapukrur ban ribai ke company nrengi pen ipan lagi jong kinong rem ba la ban reduce ya kata ka di ka stand ke jongi mdei hadu si spa prapukrur nrele se tang saupo lan di san pukrur kalalong ban ngiong ban keep aside chua ya ka pending bill jong ka MACL nang tai ka pending bill jong ki supplier ki ba ki local supplier ki long ready ban ya corporate ba ka government ban numpat demand ya ka dues ka jong ki nang tawat ka pending salary jong ki nong trade ki kloy ban sacrifice ki ong balada ka don ka seriousness na kaliang government ban ribam yang ya ka MCCL ki kloy ban sacrifice kita profile tengingi justify hiba ka jinglot kamde ban ong ba kan lot be si spa profile redang la ban reduce ya kata tengila ai lu ka suggestion ba kumnu ban deno igi tu gitiar gi barem gi bla syusa nang kerang tipo MCCL nang ta bandino ketika jaka ke yin ke badan hang ni po selong ke basu long bu kum tu kelam pendan kam bagi don kini ki aset ki baka MCCL kala bandi la kenang ban yo pisah ban pentemai ka ingila diman nilai keren dan mereka nak liang sarkar itu bakal apoi ke state ke ba imat bandabu inquiry so mentoy syuk namar baka FCL kalau apoi haduk kan ni dan mereka katarung i perhat na ngi expect na benta ka babaha ba kai ban le akan long na benta ka jing mentoy jong pai ba sarkar kalau kembali spa sau krut pi balik kali lut kat ni ko aman percaya pi kan ni ka jing penthe pisah kamde ya ka plan ka barem ya ka plan ka barem kepada ka wet process lapan kelas ke dry process ke bemut laksana da kawi ke simen plan ke batamai tekani ke simen plan ke batamai ka initial state ka cost ka jongka ka long tang around 200 crore den rei namar baka slam ka jing sedang baka jing suki jong ka jing rekam nadu al hajar ya initial state tang prapasan crore den rei suki ke poi hadu aspak sanpo hadu lai spak crore balai nama sedang ya ka nadu al hajar nriu hajakaban pendap ya ka tang apo lai slam mentang ka syempor hadu shipo kat san slam man pendap yang ini ke plan dia datang ka dawe ka pelut pisah yang dulu cannot rule out
Baladang idang don kampan don ka inquiry na try ke government ka haban le.